India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ba mynta la dang sngi ngi shong hangne. Te katto respond na ka liang jong ka jong. Te mynta ka sngi ngi la pynlong kawei ka meeting. Te pat ai ka speaking memorandum. Te bad ki kwah ban submit ka bad u education minister. Education minister or Governor. Lai tylli memorandum la pynkhreh. Kine ki lai ngut. Ngi la ïa rai lang ki nonghikai, ki synran lang, la ngi submit. Bad kine ki ïeng noh shitem lynti, bad ngi leit la tang katto katne. Bad ki placard ki baroh khoit ngi la phah. Ïa noh, bad kim don slogan ne. Ngin shu ïaid beit, ngin shu ïaid beit da ka discipline, ngim pynïaid ïa no, ngim pynïaid ïa no, ma. Em, nga la phone special branch ki na te, ki la phone ngi ïa ong ba 10 ngut dang lah ban allow. I can show you, I'll make a few phone calls to facilitate the, okay, just so you see CM or education minister or education minister i dang don, nga la phone hapoh office jong ki te. Te ngam tip ba ka dang por kan. Ba ka Shillong kumne ba ïa kane ka procession kan. It becomes a procession that, since there is no prior permission, then ka jynjar ngi ban allow. Em, ngi ruh ta ka daw, haba ngi la dep announce hi ba kin khliap na placard hi baroh khoit. Em, ngi sngewthuh ïa kata, ngi sngewthuh ba ngi long valid ïa ka law kane, la sngewthuh lypa. Namar ba ngi leit nangne shatei ngi sngewthuh ba ngi don tang hangne. Te ma ka dei tang ban ngim dei bun por ruh, lam long tang shiteng kynta trai kata. Ngi shu ïaid, ngi shu ïoh, ngi la wan phai beit hangne, sir. Ngin wan biang shane. Ba kata ka meeting te ngi kwah ban facilitate, ngi burom ïa kata ka kwah ban submit memorandum, kaba shong procession, let me, it's difficult because we don't want to set a precedent also, no, like, so, for the future also. So just allow me to make a few calls. Okay, but we are move. You have to move. You have to move in discipline, in discipline, sir. Teachers, kim dei ra ki pressure group. Ngi shu support ïa ki. Em, kata, kata. Maybe ngi lah ban don ha khmat ryngkat bad ki lei lei. Ha por ba ïakren dei kamram jong ki ban ïakren. Nangne kan leit, ngin leit beit da ka ban jai jai. Ngi shu wan tang kawei ka lah ban handle. Permission, ka permission shu don. Ka permission ka sit-in la don. Ba jong kren spot ka permission dei sir, kan problem ma. Khyndai sngi ki la shong hangne. It's the duty of the government to come and meet them personally. Ban kylli ïa ki, what is your grievances? Hynrei ka sorkar kam leh kumta. Khyndai sngi ki shong hangne, she just ka shu peit kai. Te kane ka jingleh jong ka sorkar ka pyni ba kam khein sngap ïa ki nonghikai. Ngi long briew nonghikai na, even you. Phi long briew na ki nonghikai. Then why don't the government do not respect the teachers? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi kwah. Dei, dei, kata. Ngin leit ïa kaba jai jai, te ban submit memorandum ta kata. Ngi don problem. Ngi don pressure group hangne tang ma ngi mo. Te lei lei ngin assure ïa phi ba kan ym don kano kano ka problem. Law and order problem. HNYM. Em, ka long kumne mo sir em. Ngi kwah ba ngi la kyrpad mynne ïa baroh ki.